Kublai yapi baro bar nga aingo yo blay bangila ban wan biang shopi da ka ktin ka jong blay lingba ka ni ka YouTube channel NTRC. Ka khubor ban ya kren ban pusan ban kren ha ka ni ka por ka long balei ka Jingshun Haduh Katne. Kani ka statement kalong halor ka jing pensitom ben bat ka jing sya pensitom ki riungat Kristan hakaling ka pertai kamtam hakini kisngi. Ngiyo sngaw ya ki khubor ki besyarkai ka jing sya penyap bomday ka jing sya le dusman ka jing tangi ki jing mani ka jing penyap ya ki pastor ka jing parep ya ki riungat pat ya ki briu jong blay ki besyakri ya Kris ki banget ya Kris ka bala syarkai Haduh kata-kata kat nang mi kisngi. Hakini kisngi ki bala dep ngiyo ya ka khubor bahaga way na kiri po Afrika kata kadikar Kongo ki babon ki Kristan ki sya let dusman ki sya ot rendang sya siat ki sya penyap pat kilalong ka sopdung jong kita ki lekno ki riubaman ban penjot ban pensniu ban penstream bat ru ban penjausnami ki riungai Kristan ha Nigeria na kapor sya kapor ki riunget Kristan kim don jing shngan chu ki haban petno na ki jaka bom shngan she ki jaka bakam shngan bun na ki sya siat ki sya penyap tang namar ke jinget jong ki yo Kris dang hagini ki sngi dang shen ngiyo ya ka yo sngaw ya ka khubor ha ka baki arngot ki sister Catholic ringkat bat ki riunget Catholic ki biya lejing lej bat ki na po Chhattisgarh po Agra Henry hakalenti ka baki yaj ki shitniam bajrang dal ki seng shitniam Hindu bajrang dal kila kem yaki kila kenno ba kila mudu ki polis da ka kenno ban ong baki ni ki sister ki dei ki nong khayibriu bat ru ki nong pankalaniam jubor baga basosi kalong baki bor sarkar ringkat ki pulit haka jaka ka bakin wahat ya kadau bat kin aya ke jinyada ya ki basyale bomday henry I kumba ki don penban hakal yang kinong le bomday kinong parep bomday bat na kata kadau kini ki sister bat ki riunget ki bidon bat ki kila syaset bandi klemyo ka jamin kumba katto kan isngi syale bomday bagi syak berngem bersit bagani ki jingjia kala pen kenyo I ka yingdor bar ba jong ka India hapo parlimen ha Delhi haka baki MP na South India kamtam na Kerala badru ki MP na po Meghalaya na po North East kila yeng ban kren persya ya ka jing sya le bomday ki rit pat ha India bat ki Kristan ki bala le shibun ki jing syakri babha ya ki imlang salang Henry Haduh Katne ki sya le bomday ki sya pensitom ben ki sya le bomday bat kani ke jingjia kabala jia ke jing pensitom ben ke jing isi ya ki Kristan hapo India kamdeshu ke badang temai ke jing wat benia ke ong ba ke jing pensitom ben ya ki riungai Kristan hakini ki ship hapo kini ki shipos nem ka ki usted Haduh kata-kata banilu jor ki spau snem ber ki spa snem ki baladep bat la ong ru bah kelenghi ka percaya barok ka wei ka report ka ong ba ka jing pensitom ben ya ki riungai Kristan hakini ki khatsan arpo snem ki baladep ka dei ka jingjia ka ba khambun lani khamshir khai ban ya ki spa snem baro ki baladep Kajing kali kalong balai ka jia Haduh Katne ia ki riungai Kristan balai ka pertai ka syun balai ka jing sya le bomday ka jing isi uji suhi ula yathu lupa syapang kani haga gospel ka jong Matias kal nang bashpau kat khat ka ba arpo ar uji su ong pinlong ki bala isi da ki briu baro na ka benta jonga Henry uta ubiyeng scam uta unyo lajim Jisu ong la de kilale yang kinle ya piru Jisu wan sya ka pertai ban ya lap ya gajing shisha ban kedau ya ka lenti bat ban kren persya ya ka jingdum
Henry kirang ba niam kinong sensyar ki isi yu bat ki watlat ban penyap no yu bat khadu ki layok lat ban pharip bom day ban keno bom day yu bat ban penrem bom day yu bat ru ulahap ban leche gading puna kum kata ke jing penchitom yu namar ke Jingshun yu Chris baru Jisu ong lada kila shun yang kin shun ya piru ki bangai yang lada kila le yang Haduh Katne kin sale ya piru dai na kata kadau Jisu ula ya tu lupa haga gospel ke jong Matias kala nong ka ba arposa uang bahagi singi ki bak Haduh kan dan ke jing penchitom ben ya ki riunget ki bangai hau haga rukam ka ba krau Haduh kata-kata Jisu ong haga gospel Matias kalau nong ka ba arposau kan khot ka ba khandai te kin ai no ya pi sha ka jing penchitom bat kin penyap ya pi bat pin long ki bala shun da ki kenja ban riu baro na ka banta ka kerteng jo namar ba ki isi ya ka kerteng ka jo Chris bat kim kwa ban priang ya Jisu ba di ka jinget hau Jisu kum ta ki briu kin yo bagi ta ki bangai hau Jisu ki long usia ki long utnget bat ki long ke ka bakim la ban priang bat hab bat weng bat ban pen ria na kata kadau ki babon ba ki riungai Kristan hakeleng ki jaka khamtam haga jaka ka baki long minority la ne ki long ritpat ke jing sha le bom day ke jing isi ke jing sha pet khmat ka long ka basirkai bat ka bakraw Haduh kata-kata Henry ngim sngo pelai ke ni wa Apostle Paul hi ong ha ka ba Timothy ke Steve Timothy ko nang balai kot khat ar wa Apostle Paul ong way ba kwa ban imri blay ha o Christ Jisu un sha ban chitom ben kata ka dei ke jing ji ha dei na kata ka daw na ka leng jongi lada ngimat igi jing haying namar banginget o Christ lani ha ki marjan lani ha ka shinong ka tau lani namar bangi lapi gospel kadon ke jing khanglat ke jing penwit ngim sngo pla ya kata namar bakade ka lenti ka bangi haban yaj wa Apostle Paul hi ong lakhot yangi tang ban ngai rei ban sha stam ru lem baru Chris kisenran ki jong Jisu lajan barok na ki yap ke jing yap kum ki martar la penstom ben ye ki la isi ye ki la kantat ye ki la be ben ye ki kani kade ka lenti jong uriu ngai kadai na kata kadau nim sngo pla balei ka prathai ka shun ya ki riunget balei ka jing penchitom ben ka jur khamtam hagiri kisngi ki bau Jisu hi ula ong ba kan long ka por ka ba ya ki riunget hagisngi ki bakhado dei na kata kadau ka jing khot ya ki riunget hagini kisngi ka long the Bible hi ka ong to ai ba utau ba ngai unang ngai ba utau bom ngai unang sau bom ngai utau ba sniu unang sniu utau ba bha unang bha utau ba hok unang hok utau ba tingit to nang tingit ke jingjit kalong ya way pa way hakano kalenti ukwa ban yeng ba ukwa ban ya henry naga banta jongi naga banta jongpi ki bangai hau Chris pila ban mat ye ki jing ki jing sha pan stomben to ken mau bu Jisu hi ong ngam shemlawan ban ai ke jing suk henry ngawan ra ya ka waj ka ba mot Jisu kular ya ke jing suk ha ka do ya kata ke jing im Kristan ka ba yo suk bet ka bom dan chu ke jing dan chu ke jing penchitom dan chu ke jing kren ben tang ke jing kren bha suda Jisu kular ya kata henry ong penban ba ke jingale ke jing tenju ni haban mat habang inget yo Henry hapreng kita ki jing tenju ki jing shale ben shale pomdei Jisu kulari ki jing suk haga mensim na kata ka daw le se dan preng jongi ni du mensim nginget yo Chris Henry ki jing ki wan ki jing shapet khamat ki jing shapan shitom haki babon ki banta ngi kendu ngi mat Henry tong ngi nam so pala ya kata ngi yang scam haga jinget ngi ya shakri utrai but ngin yai ne namaru Jisu ong uta uyeng scam uta ken unyo lajim ublei un kerku yangi hagani kapor batong hintip
bakat bagai jing pensitom ben yikir ngai Kristan kanang jur kanang krau kanang kiu kita kidai kidak bakata kadai kajing pensisya berkasaki bangi imi kising ki bakhadu bat ka bakut kalajan bat ki jing thul pau Jisu syapang ka jing sya pensitom ben ki riungai katahi kala urlong bat kumtangi im hagis ngi ki bakhadu leun ker ku ingi hagani kapor nganduai na kabanta jongpi Balei bok panjungi bahabning kerteng Jisu ban Nasaret ngawan atrai bantuai bamen pensyai bor yaki riunget ki badan hapding ke jing du mensim ke jing sya kenok bomdei ke jing sya leben ke jing baki mat haying ke jing baki mat ha ke jing syakri ke jing baki mat ablei namar baki syakri yame try ki yakendu yaki jing sya atak ki jing sya hir taman o setan na ki briu dani na ki liang ki baper ken mau pen syai bor yaki kinom du mensim kinom paidin kinom ino ke jing syakri kinom ino ke jing kinom ino ke jing duai kinom ino ban le ya kata ka ba melakot yaki rekin yang scam kin yai ne hadu ka bakut ko try kerku yaki pen syai bor yaki ha ka kerteng Jisu ban Nasaret duai ngapan kini baro amen.